Balik kalong ka katu kat ni kiwa hapo ke jela banpoi lani banyo ya kata kekerdan satisfactory. Maka jimbon jigi yang jimbon jigi beriuru bat kumta teter jimbon jigi karkhana ka pelong ba kan kinwa kin ki jakamin nang khuji nang jabo syu. Bon gitu ki yang ki ba markap bat kawa ki pentuit bet ki septik tang syawa. Ni syam badon ki ba berat wat ya ka speaker box te ka ba he ka tur ki berat hawa. Kementedu ka datang Mekah sini. Kebala ban sa ay ya bara kinong song ki badan ado prak na itu ni. Bat kinong rat. Te lading ido ya kementedu ta kamat kajing imru kala ako. Gidan giwa giba ngikin mau lang rit ni sila khwai ba. Nem tam lang siya balik khwai ba. Namaraba. Lalo nga sedikit dan da umso. Kat ba kisnam kitang yat kawa khra ka kala ka jaka snap pisa jong na rojong no. Bat ka basnusi shu kalong ba 90 to 80% kidai by ki central sponsors scheme. Only 10 to 20% kidai kiba ka state contribute. Kita lekat bamon. Baro kiwa ha ke jela Meghalaya laitno kawai kalenterwa jong kamintudu kimshim lala ban pinbiang ya ki kendon ki bakadau shai ya kathong jong ki telong ne kita ki water quality standard katkum ke jinglum jingtip ba la pinmi ta ka Meghalaya State Pollution Control Board. Daitang kawa mintudu ha jowai kaba layo ya kekerdan satisfactory hapo jong ka water quality index na kabenta ubnai rempang ar hajar arpo henreu. Well kita ki jingken ki pen ba ki wa ki yo pediang ya ko jaklia ki jabo jaban bat ki jingtu na ki karkhana man kasngi ke jinglum jingtip jong ka WQI ka bu ya ke jingkili ka ba omla bankiar lada ka jingpet benya baman usnem ka yai beteng ban pen ya ki ju ki jingken ki aipat kita ki lat jingpen ben in setip kambenya ha kene ka episode bementa ngadai Aaron Lingdop dengan pediang subhai pi sha ke Straight Talk. Haswa bagi nyakren halor kini ke bentar ba kongsan menta ke janmit tu sya nga bang pi thu shwai pi yakinong yeshim menta sengi ningkong ning shap nga pediang subhai iba Shaidor Nel Swear iba day u chief scientist na ka Meghalaya State Pollution Control Board lani ka MSPCB ipediang subharu ya ikong Patricia Mukim kumapitip ide i editor ka kot khubor The Shillong Times but inong yalam jong ka kinhon Operation Clean Up ngai khublei ru ya iba KL Pariat i badai unong 3 months ngobha haba phai shaki kam ya da ban pinne pensa bat ban pin khi impat ban pin internet ya kawa mentdu khani kaporu ngidon ya iba snarbor lalu i badai unong 3 months ngobha ha ke im lang sa lang bat khadu khatwa ngapnya subharu ya iba H ban siudor nonglang i badai u chairman jong ka Green Tech Foundation Meghalaya India. Ngapeng sampai pi baro sangut syaka program mentaka janmit ngan sedang sya ni i ba syai namar kumbang la pensengo ha ka basdang kaleng kata khubor ka pin kindit ya ki babun ha ni ka jilla khamtam ki briu ki be et bat sumar ya ka me mariang ningkong ki jingkhen ki sabit kumju man la ka por ngi kita ki monitoring reports baki mi balik kalong ka be katu kat ni ki wa hapo ka jilla banpoi lani banyo ya kata kekerdan satisfactory. Mujung no mendapik mentah ayam tahi kini ki kabon ka ki brio ki nagiyeng ki sem ka jingtu jong kini ki kinala ponsin ki puntu bit cha kin jiwa. Kawi kata kawi ba kawi ka jinjan plat ka paji plat jong hiyeng ki sem ru kemangi po kini ka wa amkhra wa amsirpi kam tam ni slong kata ki kenuksa mengi ba. Ni hiyeng la khap la ka wa. Teng has nda jong wa hi don ki. Ti kam don shu kata ka jingjingan ka wa ka pelong le si bakan kan sam lembak khando.
kata di gawe suka ki karkhana ki jingbon ki karkhana nu ki barit hatu ki bahaya ki karkhana ki jingmi na ki lagi don kumno ginja lese kinja ban penka ne ban le kinja tri ban boong em ba kim long ki bala ban job ban poi staka benta ba kata ka bertun ki kan khoj hatu kata taru tibun ki tu bis kawahi te ka jingmi kalong ban suong no ba khadu ndai kan ta ka jingbon ki brio ku ta ku munchua lese ndai kan sanphon tu pos munchua nong ka population ka duna ti da khat na ka jingbon ji yeng ka jingbon ji brio ru bat kum ta ter ku jingbon ji karkhana ka pelong ba kan wa kin ki jaka bin nang khoi nang jabo shu ba ka ju ku mangitip hi ka jing mentan ka jing bret pathar ji brio lese ka jing le torti bo song no ji brio kim perkhat lese da teng ni ji ba ki don ka jing khoi lese ta ka diginu ki NGO lese na kisnong ki la pun khoi ani khatsan miet pi la berat yang kibriu kijabo kimton kata jing su jing itip lam bencukran no ban ong mato nganum berat chu mata lakhoi kawa muki kimton ka jing itip lam kibriu te taru di kowe kali wang phi ngaso kata ka jing itip lam li kam idon chu hi habangi pe ki wa ki jongi hang ni hapo ka jela I kong Patricia Mukhimi o nga hapo pormi ekren iling ba ka phone ba kani ka de kata ka topic ka ba kong santam what ya ki kamsan perthai ro kan ka por beli fisngo ba kani ka kamat mentang ka janmi kolong kamat ka ba kongsan pat ka ba shon jingmut hadu kata ya phi ka ka dei ka jing im ki ong water is life klam ka bam di tingi la yap thangan la yap tar khong em rei abangi pet pade ya ka rukom pendon kam jungi ya ki wa adut nga kum bangim salia shu ngila penlong ye ki garbage dump ngila penlong ki ke jaka thenyut ngi man bo pen khu ye ke kaliar ngilum yi jan de ki katno ngam tip shu man bawan kit ki truck municipal em man bengi pen khu ar lai truck ka jaklia kan don bet ka tar ngi pen khu ar sen shi benai tien alon kata kum boong iba aswer mo ka sanitation lu ka de gawe bon gitu ki yeng ki ba markhap bat kawa ki pentuit bet ya septic tank shawa kim isalia hiru mi don hi kata ka jing burom ya ki an ya ki kendon te ngam tip ka sarkar jungi ka thau ki an ngai ban implement ban pentri kam pade katlot hadu kata te ngin ya kren ni buon palat pi ki jing ya kren ladang ya kren shpang ka kawa kan hendik terkadang filashim ya karai ban sedang no ya ko operation clean up shim hidala dia kata nadu usnam ar hajar kat khandai ban ngi persyang hi ban ya kren bat ki bor sarkar na ka por ngi ong to na marba ka wei ka snong ka kno ka wei pat ba penjaklia te to bu no da kanu ka jingker nang ba ka tu ka snong kan long responsible nam ta tu ka jaklia hang tu ba ki bret ki briu jongki ngin tip artat ken kanu ka snong ko penjaklia tam rei ladangi lej menta kawa khra lai pang met palat ban pet nama kala yong ka klan gum tu hadin jong ka school Sengkhasi school bat college Sengkhasi lele ni lai trim palat ban pet nang ta man hakani bengi pen khoi khat du ngi syam badon ki ba bret wat ya ka speaker box te ka ba he ka tur ki bret hawa tingin ong kum no ba paret phiru kum I kong Patricia hi philarai ban shim bat ban trehi ya kan kam ban le hi dalade kai bo penlong ya phi ban shim ya kata sin jam ko bin kong ban pin khu ban pin bha ban pin bet ban pin imbyang ya kawa men tu pe kum bagalong magawa men tu hujing sha kamdan kata ka jing penjular haswa chu nei tanga din ngayo iba kadan ka ba file case lo jing no saji lalu wa NGT Eastern Zone ki agi baka Eastern Zone NGT ka agi hukum rega government the district magistrate ki kram pentrai kam hafil ngata kada hadin tong ipaj baka kamantadu ka datang makahi siman kabala ban sa IUM ya bara kinong shnong ki badan ado prak naitli bat kinong rem te lading ido ya kamantadu ta kamat ka jing imro kala akot te ngata kada man ngisim ka sinjam ba ihaban pen singok thu ya bara ki nong chong shna hak jo ka por te kala poi pat ka banta ka bangim shimno ka jingit khli ban lej pat shado ski NGT de ban ya khi ban ya le ki no ki kam ki ba pen khi ka sarkar
temat kalau apoi ke puar ke put ke bangin nak syuk banyak ke baba aku kata ka pelong yang iban yang sakawairo mat ngipai kum gadis council ngidon ke JHDC ngiti baga schedule kidai giban pa ya gawa andai kita kim dan syuk jing kata kada ngi kum ginang syong syong ban se syuk ban sim hakti na marka jing im gadai ga kata Okay. Ti malalu ngkuan klipi sisin kapor ke megahalaya la tip kum kata ka jakab yo ya slap ubajur ta mak bertai ndai minta pat kadon pedeng ke jing gi kerdu la kam dunai kata ko bing yo ki daw ki ba pair kuan klipi what happening ki ba bun setup kita ki senchar rukom senchar bagi don hapo ka jela ka jongi inang i kita ki kam be an ki ba ha ki rukom ba pair beli pisngo bagi don kita kadang ka pingi don ya ka yaki district council ni dan ya ka state government nri khlam jai haduk mata mentan pila ai ga wai ga introduction haga ba sa satang ga wa mentru menta ga balandon cleaning index kandiat mo tenre ngasngo ban ong ba kum ga example kum kunuksa ni kerkom long kerkom man kerkom im jong gawa mentu kadon haka critical situation menta haga bala da kumbong malam pila kali mentan balai pishim gini kisin jam namar ngila yo ilapa ke ga banjia la shai la chiski unless we step up ban le ai menta gawa mentu kindir ga kwa ban penggan mau yipi yaga jing jongi ka bangila jum rangkat bat kawa mentu maslo ban ong ila de ngahe bat kawa mentu tapi na do dang rit ka jing jongi ka log so very much attached bat kawa mentu na mar ka don habak ya jongi halin cik ya ginang jingi dai nagadaw jong kawa mentu onda ngasit perkat ba em pasal yang gumne mo haga grammatical haga grammar yagi wa tingi ong it dai and they when comes kadai ba im te ngate no ong shi namar ngi hasi penar ngi ong yaka te mo we nga ong shi it has a proper noun pe go kiwa ngamong tang go am tulu mo ajin sha kidai ki living entity haga ba kimdon ktin pi ban kren okay henry ki kam jong ki kepada gelang tremendous te pi ene ga namar bangala im mor kat bat gwa mentru ngakwa hi ban stress kendiat tang si gwa mentru hi namar kajing mi jong ka na po lami mentru hi ong mo bat kaya saudong ya ka snong juai borok gawai but imagine centuries ago ni im nang ni di nang ni ni sek ni khia nang ni gi yo ka bapaka hendai menton pi ong bag index jong ka kalang long safe site ngampat akri ba tapi ado kat no tiba swear idon hang ni bilang pencak hindat halor kata satisfactory long overall mata da nyim sim tang na ka bi point ma sim no sedang dulu mi mentu ka tong khoj de tare hinter ter kata kata gilong di many locations ngi sim ti kam din single location ko bong no am tan sim tang single sim dawa jabu atom dong inong oh la jabu tan tang sim ma ka jorong kum bong da ka wa ka jorong kum ka wa mentu ngi sim ni bun point skin the total non average sim ya kata kin otherwise kin ong be kata ka kalender kalau musong no ba komisikan no tangi ong ya ka megalam de sim tang ga bernihat kin ong megala is very dirty air quality megala but it's not that kam de kam tadi ti kolong ni sim ke leng ke selong kalau no kan stone no no tang em tang basisin bala yo 6 sniu pada telat Tambut nam kita bro ke jelai kalau bisa kedai bat kementedu kajing lab jong ga state pollution control board la selong ba ka pol talang non slab kita sa ko por ka khoi ko da hiya slab te na karpa state pollution control test for ka jor slab em test ngepat kumno kan kai kwat man ka pernah ba idi kata em por liur por liur haji for you marka mainly kumpong no ta dilution factor kata kata hanon ro kata daldon kal he ko umte kahyar hi nama beli ka kalom bok khoite kumara kum kata asu thu ba
Tinggi isim ki season every monthly isim. Em ngam tip kalong kumno mo ha kawa man tedu. Ndai hangi shani ki wa po social long te bon baya sat kali ha badeng wa. Te kato ke petrol ke diesel ke la tu lang hang tu. Te kene ka la long chemical poisoning ka la long nang batai syo ki. Tati. Pengen sepit kampanya Balai pedakin bom la ban pensange ano ay kata ka jing sat kali te hawa ha bala don ka an bom syaru. Kasukun dalak ban polisi sen rabu sen basukan naman dalak ban bu kumbalang pulit kin labu du brio kin ban monitor ban up yang tu kitu ki jaka denrai ka kami sudah tamu ban siu itu nei kan lot jing lot Em kan siu ka sarkar ken. Kani Polisi ka ba siya nga taray? kani kam man made problem kani ngi bro khagi habonan banya trailang imla ban khmi le ti tang baka sarkar kan le ai le tang kiseng halang kin le ai le ngi bro khagi mon lang banya trailang ban sutu ya responsibility le jo Em nga sungai per jing mut kata namar ba pidon upulit ban pej ka crime em. Te ban sat kali ha padeng wa ka de ka crime em. Te bale upulit umla ban wan ban pej ka taru. Okay. Okay, point ma'am. Ngan pasyo si ba bansidor ni kapor ka ikaw kin hun ni jong pi ka Green Tech Foundation Meghalaya kale nadu balas dang ya ka ban aya ka Meghalaya ya ka sur ba ka Dayhawk banyo. Kublai ba oran. Ngi keren sepang kiwa dai menta. Ngan stress kendiat sepang kiwa. Bengin ya cakmat ngi haban phaidin kendiat. 2014 2015 ngatrai ba suar na po MSPCB kubur. Baka report jong ka CPCB hapo jong kari India ngi lakot kumbalai spa artli ta kiwa ki bajabo ba and then nang tu 2018 kami biang sekui ke survey ke report jong ka CPCB baki wa hapo jong kari India ki lakot lai spa san phui tli ki bajabo ba ngin phai menta tang cha kamele mo Amegilia hutai usnam arjar kat khandai ngila yo kumba prahdu khandai tli kita kiwa ki bajebo ba kini kiwa don nam artli po sor selong yete bham don ka manjar kertang kawa non ba ang te po nong stoin kawa non dai nang te Wescus Hill kawa men tudu jung iba nang te na po jantia kawa karhu khla nang te na East Jantia Hills nang ta kini kiwa tro ko bre jong bernihat pi kini kiwa nganong ye pi kumbaong iba mane bakila long critical ke condition jongki kai kabajia hadin ba kami katik report nakalian ke NGT kala direct ya barok state government bakin sna mardori ya kita ki action plan ban take off laneban wara ki project mar ban pen khoi no igni wa namaral da pikiran ni kini ki wa artli po sor cholong ki badon namba ki hapa ka priority one kabamut kila jabo adu kata-kata ka BOD kala cross bathati miligram per liter ti hadin jong katu nakaliang jong ka state government hadin bakal appraisal ke NGT ngaken mau dongong bagi konstitusi na amya kata ka RCC kata ka River Rejuvenation Committee but ya kitai ka committee la pharu ban snaya kata ka revised action plan kabalingo an itu yang ni nomor 4 keren ya kibubun kiwa nginang ya keren supaya kini kiwa kibal along hatmir ka kajing mah mau kila snai kata action plan la da ban buru ya ka budget ban nakaliang ka state government ko ong ba ngin simno ke initiative mama ban pan khoj ya kini kiwa la da pikan mau ya ka wa om khra labu mo la sanction kata ka 52 crores ya kawa non ba ang tay po non din kumta 20 above barok gini kiwa mentudu ge ri kebaling ngo kalong ba haduk menta ngan ong EP kata ka RCC katia du dai hapo sekretariat kam siam la bantre kam haduk menta tapi ong ingi mene bana kaliang jong Green Tech ngi kai ke bangila le mo ladang akren tangi kiwa iba aswar in kubur ban ngamenta ba nakaliang ke MSPCB kala inge ya kini kidur jong ga Green Tech nomor man kasngi ladang impoi da kadur kemaru ki email kumne bai kawa remban kawa nondai kawa nang te na po kita ki thanj Wescus Hill kumta tartar ti kata hi maong IP na kaliang ka foundation ngila persyang
ngila persangkar la kat yai bat kiba jupai kiba jubudun yangi kisaki ba ki project ayu ngila persang ngila yale Okay. Kembali ba tingin man bi ba swear ni kriminal ko aman tip kat nusin ba ka board kali kimi ya kini ki ki badon hapo slakando no but kita slakando ba hapo slakando kum jo ki parameters you bi kham bi punya ba Thì gumba ni ha kimila ba koi gumba life santli ki halo khando bo no reverse ma bat southly ki nan Underground. nan ki liek thì bat khalai li ground water mo sa pok khando ma thì kita ki monitor ki ground water mo no hapok khando ni monitor haka system man kan dib na re ki surface water mo no bolo halo kumba kenyo ka mentudu ka cepi khra ka simsang kuntai ini ki kinsi kumta terte ni monitor ni si man ka benai ti parameters bondong kumbai ni juong ni physical bacteriological and chemical parameters ma physical long no bang lam pi khamat ru kumba chong no ting klem da test ru ba ne test mo mala to color ki jong no ko bolong sin pe ko kan ijo kumga wam khlai thoi ga ijo ba ko ne ka sama ko odor bong no Mita ne ki pH ka basuk bah berlesi bacu don kinja tiar berit laban hangtum tu filan tes pH conductivity ne terbiti ong ka jingjugon jugom kita ki ong physical hadip de bacterial ko longom kini ki knyang bodon gen kumong no lesi de ne kanala batu chanala jebo ka wa nan ki khana ting i ki dikon mo jimbon ju ki knyang to tadi bacterial but chemical play kham simpor ka kham jinja simpor mi hap le analysis ne jing test por lab kum kita ke tak jing test bengile thì mainly cái bà cũng cái sip biu ban tip cái wa kalong ko chuno ka khoi ka jobo na kalong healthy unhealthy de ti kalong the main is southly parameters mo pH ka total coliform bong tagi bacteria ka BOD mo BOD but ka DO dissolved oxygen kalong kanu ka oxygen ka don hatu ko mo hatu ko bakin jing beton jing beton ha thì BOD bade tingten na biological oxygen demand bade kari 100 bagen tage he apade ka ni ka dagalong palat ka r milligram per liter ne lime milligram per liter te ni tip bagi bun ki tingit ne ki jing jabo la pen jabo to kum ta ken kum ka bacteria tu tu hi da bun kinyang ki tip ni baga di kita parameters te gini ki wa du khamtam ki focus ba si ka central pollution control ka focus ka BOD biological biochemical oxygen demand mo ta BOD te kadibon long less than 3 milligrams per liter taka parat kata based on that ki ong ki bong ki kan mi kita water quality index baki ni ki ki khoj ni ki jabo ti kita ki parameters mainly Okay. that's ti kong patusha belipat ba bun ki biri ki light mo na ka jing sha pin chitom bangi i ya ke kurkom long ji ki wa ki jangi la isin la isang sot ya ta jing long ji blai bun pat ki biri kim sha pin chitom ka ya light ngan belai ya ki em ka pi ha kani ka jalla jongi but let's say ha ki we ki jalla jong kani ka riru ka implementation ka tlot palate ka jing pen trai kam lane ka jing pen don kam ya ka bol bala pen kham ti hakikat tu kat ni ki institutions ko man ong no ngakwa pha man kren hang ni halor ka ki ADC nang ta ka forest department nang ta water resources department ki trai lang ne em ne namala da ki ya la ka jong tempoi she ro hakani ka jing pen kho ya ka khra kini lai ki la de ban wan lang em lei ka bangi yu i ka long tang ki jing te suda tang ki ayu ban pen kho hi ka wa tem yu i thi yu i hadu ban taru namar bala da dei ba ki trei hok chi sha ki la de ban poi ken chedu she she kaliar bat sha ki chepo nong ra she pling mentan ngadang wan pling ani ka jing jak khlia ka to wa pling bat ka tu kan tuit be chepo ayu hi chepo khra hi te lada kini ki lightly ki institutions mo ka state government ka KHADC bat ki dor barsno mo namar ki dor barsno ki don ka kamram ka bakhya bha de ki dor barsno di sha ban pensange ka to ka jing sat kali yang to snong em si sen ni la ya complain namar ka don hoi ka brio ka ba khrong pisa na ki tu ki kali ki bele sat yang to te ni la ai da ka complain sha DC te ka ka brio la hap siu fine de ki kan no lak to sha po deputy commissioner's office te rai ngi mla bandon hang tu man la ka porte kini ki institutions bala pen khamti ya ka bor balai ki mla ban pen trai kam
ngila khot bun sen ya ka ki chi di siru ban wan lang hang tu ban ya kren ban ya khana ban pet ke ei phila ban le ke ei bo phimla ban le ngi ong la phimla ban le ei te no tang de ki kan ro ban num yo rung ka kali po wa te ya kataru empat yo i hadu menta te Teng ngatrai mo nakalian ka sarkar ngiyo ibe ki ong ba kanu kambun kita ki issues bingi shem ha ka imlang salang kin ong ba ki kini ki jingja ki ngimla ban solve ki shimi ki solution don't come overnight. What do you say to that? MP day ban sedang no you have to start somewhere review i te kata jing sedang hat ki khot si sen arsen yang ki meeting hapo secretariat ki don ki lang ba nong ru la ya kren lakut no mju don ka follow up action but mano ban le ek ka follow up action da don hi ba supervise ba monitor ba bot din te kanum poi pi she Okay ta. Tikam dia di tamo. Ai ba. Ngan syuat dia kata ka ba i pendap ikong. Phimngej bat nga bagi ni kiwa apo sar silong kadba kidang jabo ki kala ki it machine jong no ki kala ki jakashna pisa mo nga don ru teli ki RTI ki mga file long ne ki don nang ne ke jawab ko basay ha ladang i phaiden hu arjar kat khandai dei ke NGT ka fine 1 crores ya ka state government namar ba kam shem kano initiative bodai jong ni kiwa 50 lakhs ya ka wa amkhra 50 lakhs ya ka serpi anden hang tu ka return no e ka pisa ko ong sedang ban pen khoj ya ko am khrab am serpi to kila sedang belum malaim tu kaja no boy hu arjar arpo ki sanction am gatuka 19 lakhs bakadon gatuka foot first sangte ki pen khoj itu ikar jarnar tololot boy district council 13 finance commission ngakan mau 50 lakhs kiyo ang tu ban pen khoj badak beburam ngan ong ya ya mau do tho dak kerteng la penlut daki popolak jaburam om tangata ko arjar khan riu la penlut biang 1.25 crores ban pen khoj ya ka am khra pat pik ngatrai menta pidang kadon ru sakawik RTI ka banam ta kita ki STP ETP kum ta tertera po wa am khra kata 52 crores mo kadang dei ke recent report data ka bangi yo reng baka RTI but 29 crores la sanction om yu ikam te but samanta kan kata ka river front development project PUE kabadang ya thang ne po wa am khra Sekitar itu ithau ya to jing tre ngang la le jato sai jala de one witness ngam ithu ai mi thu but ka bas ngusi le ngan ithu ya ya ki ngam da ka baburom mo ngam kran ni percaya no rimenta la dayanga phinra syakol kata ban pha pan khoje tu kawa ngadon idea ayu are ka gan pati menta ka badi ka implement o ka ba implement ya ka tu ka project hang tai nga keling ong how shu thu kaya nga karno tli ki sos phio ki ba contribute sa ka am khra ki ong rew tli ngi ka grentek ngi persang ban identify ki sos ngi yo ko ba more than 20 kita ki sos ki ba contribute te piso tu ang ta kalong ba kat ba kisnam kitang yat ka wa am khra ka kala ka jakash na pisa jong na ro jong no but ka bas ngusi shu kalong ba 90 to 80% kidai by ki central sponsors scheme. Only 10 to 20% kidai kiba ka state ka contribute. Ti kalai kad bamon. Ti habakut jong sni ladangi ki pa ngi ki public. Ngi raise ngi question ngi research ngi find out kita ki fact and figures te. Nsu yakut em ka ba phala kalong begitu ki MLA te banang tu ngam ju i bikin kit khia ai ru em. Kat ta ngi la pen long jing pen khoi wa em. Chi sin ru kim pat ju wan mi. Tekamun ngimi ita makadon kata kajing diko trekam ngi iru kata corruption Jing bam salia kajing bam salia bat kajing bam sam. kajing bam sap Sekowe ngayo ihalorang dia mo kumbi kedikitin kunjat. Ngayo i ba public at large. Uday balong fully conscious. Ya kajing damage jong ki wa ki ayu jong ki be. Kombolong mentate isi ko yung la sela batong from Salia. point of view. Mdon ba question mdon ba kali mdon ba Iman criticize mju ya pet hi shawa ru fi. Pero ngayo ilajia u public he at large ulong conscious ya ka cleanliness jong giriwaram. Unsulong pakbun hi. Unsulong volunteer hi mo ban pangkot. Igiwa ka integadi ka why na ka shortfall. Naman ko ba nga so tunal bahaban yo igito gijing tip mentan.
Tapi sino gija kita nilai chief secretary ngidang tho last time kawai ke petition ni ong constitute no da kawai kan nodal agency by take ko am prawam sharpi bu da uway nodal officer bu ki green police bat kum tatar hoy at the end of the day we can deny ba kajing jabo jongki wa apo sor kadi contribute jongka human activities si kadi jongi ki beruhi dai lada pipet ke encouragement apo sor selang mentama but kawai ke data kadon ban nga but 9% of the household in Shillong urban area having no toilets. Perkat pi. And 4% is directly contributed to the drain. Nidon kan no population of Shillong. 3 point something lakhs. Kawai ka ba? La datang ka kisap titang kiba contribute ko am krawam surfing ni kran su sagai. Ikani ka jing ekran jong bro. Nimi ka jing kali yang amarwai kan. Mano ba dai try ki wa ajalan kan. Kamanta baro ki ba kam try. Tamba ban long try siya ka hato dai gets council. Ka ba dan schedule. The state government, ka water resource, PHE, mano ba dai try. Kata Bamdan ba kam try, dan gi try siya hang ni ngi kong ginong try ri ni ba kam yala dai try mo bro. Kade. Ngim kam try ri. Tanta kada mat ka hawai ka liang i khon hawai ka dai meram au. Ka bayram au. Nai ki wa ro ka dai ka ka jong ge jing em. Teman kami ka jing kali kan kan ni. Hato mano ba jing try. Baswe pidan ibn bendrap lo kata. Jadi tama lam omor lesi de baka khui ka wa lan kam try ru ni la jawo ka wa man kam try hapre. Kabablaban pediang ni. Nakaliang ka pollution control board jong i ngi songo iki officers ki jong ki mag environment engineer. Ki bala pen pa parthai ka ni ka data jong ki wa. Ngiro ba kisilor ban pen mi parthai. Te kalong ban makipat kung mga iba kikutang kataban penalize. Inong inong kusatan gaway jong kawa mungat. Jing sinasurang. Hoto ko po ri kato company ki lab ba ki banjaba tantoy kandaw unragi penalize financially ho katsan lang ano katsan lang. Pero ito kapisa ki type of government account. Kutang ham to taban persecute pa nagaliang state pollution control board kamdan. An, taray. Okay. Kata-kata ka jing mam. em nga kwa ban ong kawai mo imat ni klet imat kawa luka kabalayap kabalayap hadu mentaru ngimpat le tu sipor ngi osong kiwan ra kita giban bam no de kata jaklia na din ang tola sus ngap no jar mentang mi osong syu kato ka kinong penjabo kato te kadai asset mine drainage bem lalong tu high ayu mo ka Coal mining. Cement factories. Hoi. Ba Tu pare asedik ken. ngan biasa ba pare namar kumala pen sungo ba sedang tang kawa min tudu kadon kata kerdan satisfactory. Bakla don kata kerdan la bun benai minta. Ndai. Saya katakan di kijing klipi tamang akuan klipi namar ngi beli baka wa min tudu kadon sa kata kerdan la bun benai. Pat kiwei pat kiwa kibadon hapo ka jela ka jong kidang eksat. Kidang istom haban ban poi seta Kendiat ngan haban rap ya ketamo nomor yo kan data kan yalam baklama. Nomor bangim de ban yalam bakla ba kiwa menta ngan ong pi kawa nun ba. Kawa umkra, kawa sherpi, kawa mentudu, kawa lukha, ketika kawa kerhukla, bat kawa trau. Kini kidon in between ka priority 1 to 4 te. Kimdei ba ong bagini kiwa ki khoit menta. Iba suai mani iban rapi katu ba ong gila ban shim i portion part of the rivers te nang no gila ban shim la daw wa am kra ta pile ki itu jaka iba ko di ban magdon ke befile na kaliang ka jong pi kerbang hakatu ka jaka ken Kaba contribute do pang khoi ko ma ka mantudu kung balong manta ka da chaneng jong ka mantudu kadan kinong rem kada ba kinong rem kirep ka ba ki kempat pendon kami ki chemical okay kaba arpat kidan ka jing khle ya ka khandor badi kawa namar ka nego ba we nagamantadu bat ka we na ong ka tarchi kini ki ba ai ya kilang kha ki ban thor maro te na ta kada ko dang don kata ka contribution ban ban khoi te ka ba sharum pat jong ka wa mantadu ho kidan ki long ying ki bala ba ki pen toy ki ta ki jabo ni katai handai ki nego mutabat kadang toy ta sharum kata te na ta kada mat kidan ki banta ki ba ka mantu kadang khoi kata tempat don long ki ying sya neng padon serum ki don ro tang bakal adon kata kajing sutho
bangim dai ban le sega ba contribute hakini ki lai house nem ga jing tei jing sna ya kan institute na kabaya sito iba naga NGT order Eastern Zone nagang baga urban department ki sna ya kan institute na hakini ki bo chamba ban filter ya ki jaba tikito kila don tagadon ko contribution ko to marka kam yo so ki jaba ban toita tamba connects kalawai pat nang ne sigi allies nang ne kalong pat ba kato kinal istunala kila pait mata kemdan man maintenance don te kajing ma kala ap kaba arbat kaba sakhamat nang ne kalong ba kajing dap khandam facilitation nagalian ka state pollution control board ro hakane kila puan ngiyo iba kilap hawat facilitation kadam dadon ki jaka ka mantudu kabala dap khandam kala along kumi wa don tempat kita ki future kadang kajing ma hakan Malalungan phabian phi ngak kwa bantip na phi na makakum ka jing ya lenti jong phi ka experience jong phi ki katuk ani kita ki jing kita ki ba kongsan ya kamariang ba di ubri ru kumjo na ka jing ti do yong hari lom jang tia na mag in the phai sha East Khasi Hills ba in the phai she ri lom garu ka da jing long jing man ka nang kham ibha. That is a very good question actually. Jentia hilang lach kan kita mo. Hangim la balan ba beli lokar kui ni. Digi mat bok kendo. Kiba long sisa kita gi black coal. Daga jing don jong do yong. Te kene kajing kali jong pi ba kumlo ba kajing ti do yong kakta ba sisa. Yagi wa igayu. Agan mau ba hakajaka ya kabala sa stock yaw do yong mo. Lagi po truck pundo. Teka to ko jaka anda la dom yaw to do yong la kitchway. Kato kalong sao te kalong acidity mo. Lang to pa de anda pon gom kakitchwa. But ki do gayu so to gi yap lot. Tigani ka jinggali hayisha ka ba ban jubab namar ni tebi ba katno ka jing penjat chong do yong ya ga giwa gi chong te gidan giwa gi ba ngi ken mau lang rit ni se lai khwai ba nem tam lang su ba lai khwai ba namar ba la long acidity dem don da so te that is a big question. Kung nung safeguard ka dito, try pila sa ito eh. Baru ang ni. Kung nga kwa banong ya iba aron, ba pi kani ka jing jakliatan yung giwa, kapanlong ya kilong yeng bakin hap ya jengay ba banit wat Te bunsin pa de la shua di klem perkat mo, yeng kisem gibakam duk le bapli, la shua di da katuka tip ka balong kumno, te shuyo ki klung ki kena ki basyo pang penhiar man kapor ka infection long ka resistant jong ki ya ki disease kala hiar nang ta dala ayu kani ka cognitive domain ru ka pi ka don ka stunting ru kat kum baki ong ki scientist la jur than ki infection man kapor ka balong waterborne infection kamut kadon ka stunting ru kimla ashu ban he ban san kumba he ki wei pade ki na nang ta kham tam mi ki ni ki kemi ki badang pun dang kha le ka ta pha pi kene ka you can impure water bangi ong namar bun sin hakapor ba shet ka umru shet tikena tip hadu ka no ka boiling point pat tip hila di la ka di no ti shwa ban poi to ka boiling point ki ong ba kini ki germs ki long they come alive nak tak daw de banda boil hadu bandala cross that boiling point te kini ki ngiduna bha ka jing shampang ka jing tip but ngiyo iru ba ka jing penhiar kapo ka long ka wei ni ki jing pang ka bakta bhai ki brio jongi ndai ka ni bor khot ka de na ka te hato kam de ka jing kit khli mo jong ka health department ru ban le halor ka ni man nginda kren chpanga ngin kren PHE ni kren water resource ni kren pollution board ya health department ni no Nga PHE ro kadan ka banta Kadan ka sam mo siya ne ha magagajingkali kami ka PHE ro sa the kam balong hajuai
ya ka bagi liang mat ki PHE al terkal ha banjero ha baki le bah kadai tangga user ka wa ya ka pan pen khoj pan igal severdam kam dan bor kam dan hok to tambah ko baka ai ko balong mentah ni ka por talang taman ngiyo ko ka khoj ka ndai ka ki ong na ki ong clean ka clear water mostly tendrai ngi ko balong mentah ngiyo ha ko khoj ta por liur taman kala jabo Kini ki try dawyong, ki try krem dawyong, hato ki seal ya ka sarkar ban penkhut ya tu ki wa. Nga syukwa akali na pi kan ki bayawan na Jaintia Hills. Kamdon ka penalty ya ki bakin penkhut, bakin le ai te nam ta tu ka acid mine drainage. compensation bidai makong kata handai ngabo ka jingkeli ro ta nalor kata ka jingkeli jang phigi dawyong ngabo jingkeli ya government ko madai wa mentadu kan GT kalau impose heavy penalty mak 10 crores. saran ton 10 crores manhakani nagaliang ka jongin shiri tho biaran 2024 nagaliang jongi hashtag sinya ngi ya bad ya we breo oba klong ya ki ni ki ma obar gitu hana ban chna ya kita kars wadam bat ki filter jong pichi ngiyo ta ngiya keren ngi ong lai saka korro kan kotang po kod kajing do nong yangi tapi kon ngiya keren skill tho ai no isan lang kata kasan lang pisa ngi la komno ngi dapat ya kena deputy commissioner yung kani kasan lang in pendankam anda poi telang in pen kho ya ka wa man teru nagani kisa pendankam namar government kala afil kata ka pisa kala ne pat po DC office hado man ta kasa akun na kalipat ki ong ladan na government account ko kala ne government nag NGT sanlak ro tigi ong pitep ketrum traika mo government traika ka juba ong maka kalita ya bara Ada ban no separate account ki mo separate account. em kadang ka separate account tambah kata ka proses ban body ni kata ban petraika mo Yang napi kindiat baban sindo ke Instagram ko jong pi ngas tu ba kadon kata ka joint action committee ke ba ka foundation hi kala town di ba kini kala lam khamat himat ba kongsan ha ba de ba ki mariang khamani ba kamariang ba kentup ya ka jing ba ka ba de ba ka wa remben bat kani ka project ngasngo ba kani ka sinjam ka di kata ngapet tin ki duru i kalong ka jing job na du ka jing pen ki imbiang ya kita ki jing tha ba em ko parhadu ka jing pen kelahi ya kani ka wa klam ni tu kindiat ki nong pe ki jongi ya ka project Kalau kumne mo ba ron lada pikiran ya kiwa ngilat constitute kini ki joint action committee kan ngatrai kilabon ba kabadai jong ko umpung ngiru ang tu ngithau da ka joint action committee jong ki arpau snong arpau tam em tu bagi tu kinde ki volunteers ban page tu kawa kamut ngim da don kam than ban lai tu ki jing ya tu teto bat kiwa ru kan teto ka jing keli ka bapi keli ka remban dang menin ngayo ya ka ordan apo i MSPSB chairman bala isu ya closure notice namenta kita ki mining haktai ka stretch jong to ka wa ngatrai henringan ya thu ya phi kamdei ka basuk hadu bangin yo ban penmi ya ka tu ka ordan apo MSPSB hadu bakala don balai kami ngane ka joint action committee jong ka wa remban nomor ba arpo tam kisnong ki depend hapo jong ka wa remban nadu ka sum ka site nadu ka umbam umdi kadon ka wi ka snong lei haka meeting ka bangindang dap ya thu da isodar ba ka snong pum syutian ka snong ayuang tu ya thu ba hadu 4 to 5 layers ban filter ya ka tu ka kamlong bandi namar balai ka mining ka basar khayang tai mining ya ko doyong am ki stone quarry ki yu ngathrai hang tai te ka bas susi kalong ngai ngani thu ya phi da ka baburo mi iba na po MSPCB ni leng ya trekam 24 to 7 batki tentang isu CTO tentang isu CTE clearance to operate clearance to establish claim kita ki EIA report ki babiang kabamut kata environmental impact assessment kabom ti kena la shu ai mo kaje abro gitu de Em tu mano ba ai kata te. hoj te menta lada ya kini ki jing trai ki jing ta namar pi ladangi keren no syabar jong ka shalong ka jing jabo jong ki waam phimla ban keno ya upai ba mo ka baning kong hi kadai kani ka jing trai bet klem don kano ka jing yo jing bet ki badon bor le se ki badon pisa ki thom bet piu i ka wa riwang tai po nong stoin ka long gum no klem ETP klem STP
barok katu ka toxic waste nang tu sipan toj bai te hang tei hawa remban ngan ong IAP hadin ba kajing yakun ka ba lane jan menta arsnam tang hadu arsnam ni ong ya pollution board ba pet kala kata kat ni paj ba kila sofa kinong syong kim yo umbam di syu perkhat pi hadu arsnam kisa pen mi kata pollution notes dingin ya keren syu sa kumno kai namar hakabakut jong kasngi menta ngimla no ban syu ap tang ki NGO ki paj ba ki public inda kila raise ki issue ba ong ba pet ni la jan yap don di issue sa sedang mi uta concern authority ban wan sim action tentang kadairu ka duty jong pi ba kan let inspection proaktif kan. namar ya pi la bu pi namar ka MS PCB lai kadai ka statutory body ngi ban sotho Tong intang ni baswe tu itu ingin baswe kan tu kat ni kita kisin jam ba ka bot ka lashim ba ka impact ka bangila ban yu iknang bangin penduna ya kata jing ban khia te ki wa apa ka jela ka jongi kindiat alor kita kisin jam filashim ba log impactful hadu kata Mana shop ni kan gumni ni la pe shungkai ya kan ta ba jingi ko wi ba ni don tanggawi ko office sabor wi mele ama kon sukan ba te ni kon ki staff du na mo ngim la ban kendong kecil ngim la mlik mong na dal de bala ban lek kendong kecil ban tip ting ni tip bun sin le sin upaj ba le sin gumen ta ka social media le ting tip kloi ba le chu mun shwa ta hap tho ubri thor ka city ne ta social media te ni le bu respond man bang yo action ki na social media le ne kedon ka kinja complete WhatsApp Facebook whatever ni don tu chief minister connect du tingi le respond gin mtam bo ngi ba mtan lesi ni hamla mun respond negara ba kim yo tip hapo biang lesi ka kubun ki ba ko ba duna ki staff tari di gawi ti ndai kat bo ngi persang ban le kat ba lesi ngi indon he jing duna ngin tai to te tamba banong ba ngin ban chu neglect ngim ngi kum kata ngim kum ngim kabut ngim skom tang ngi le kum chu ain kusar kum ka do baja kum wa muat nakani tu pon berzid di sumber na 19 timin ba andangi layo kubor untuk ki di social media bat tetep ti ngi ile ban sim senjang wud kin ti kum ile se ha ka kendon hi juna ni hal kalat kelet kala ta masulong no kumne mo sependap pi ndiat kalong men pikiran ni ko arban menengan itu pi license ngi alam engineer pollution hapok site ban inspect ba pej kala long kumne la compile ke report saka issue unang ya long pi sutho ang ta susuan ha dingum kata kis bolong specific case te nama ngaris kam particular case kam tip mo hakan ya Kide ko di engineer lesi kuma pi tip pi mata khang ni tengi la susu kata lesi ngala bon tip si ko office ni ba kerja kam tai ba la on ram kata ka case ba in hakai case ni banwan the future num jah kum ni long yang mentah tekil asol kan kata ke kias sama kemai tu dang menen ki isu pollution notice Tito nginya poi bisa kawai pa ka benta kong Patricia bakata nginya pai no shit ki lat jing pinbet kai ba kajala jogi ka day ban le hakan ka por ban khangla yakum gini ki outcome yakum gini ki jingmi ki bam itena si sawi Pek mo ka beneng kong 4 ju penlong election issue ya kiwa la jos ngo menu bandan haka manifesto jongno shang kiwa ban pen khoj ban pen subai kadon ke budget mta environment kong ha kiwa don ke budget jutti bikin kibo budget pisate ban allocation kan kadon hapo ka budget jong ka state long government ban kadon raise bai kan apo house gini isu kan te ka jingkeli ka long menta la da ki MLA ru kim khen kor le ne ki candidate ki bakwa banele election ru kam ktai ite ki kata ka jing long jong ka mariang kata ka jing long bi ki takiwa bro khoj la da kam kta te nang tangi upat baru ngi ngap bet kum tuhan re ha ka jing sisang ide ban ngap ha ki tu ki platform ban keli kan ikiwa pin le kum no namar bala dangi mi tre lang hi te ngim la phi tangi upat baru ngim don ka we don't have the mechanism ban le ngi don kam hi ka bor sarkar ngi don kam le se mangi upat ba ngin sulong tang kinong pen pet ngor te ban wan ya lam mi ki bor sarkar ban tre ya ka badai ban tre but hang ni ngas ngo dei ban ong ba kini ki building rules te pi ong mo pi mane bagi shna hang to hi hang ne ka wa hang ne ka yi encouragement kan nadu ki shatisha kalya lai ki yang manir hang to te balai ken bangi ai lat kumne ladan ladakan note hi kaying shari ban ong ban demolish one building at least
tete tharai la khamya pejman rei kamlong Kita kan Suat kong kun ngan jet mo. suat nga kan jadi kata nama mo let's say ngikran ya ke encouragement deh. Balai kami ketua Meglia Water Bodies Guideline 2023. Pi lada pikan mau kami namar baka state government kasim action. Kami nama baka high court bedo yang bedon buram kasim ka Ya, ketua sumu tu hotel. ya ka umyam. Namar baki mi kijing tei ba lai puja jang tu. Tenda kala asim sumu tu yang tu kapor jong ibrang don i banerji ngatrai ibalong pro environment ba kamlong concern ba. Te i direct ya ka state government ba pidiban frame ya ki rule regulation ki guidelines sakapi ada jong kini kiwa am dei tang jong ko umyam. Baro jong kiwa. Te hadin jong ka tu kila penmi kila tahu ya kata ka nama kidon ki members jungi ki bade ki members jong ka tu ban tahu ya ka tu ka guidelines 2023 ro. Ate ba te kila frame ya ka tu Henry not in letter and spirit te haduk mentaban implement. Pidakan mau po wa tang senyang. Pikan mau bangan nom don kamban jar kertiang kajong no ka tu ka bajing tre yang tu. Pikan mau ngatrai ki bubun kitep. Da kitahi ki bam tahu kita ki an kitahi kitab ya kawa tu si. kadang kadon atat ketua hospital tu te tinggi ketua jing pentut nak tu hospital tinggi long kawa tang sniang tu kamdei ka private property ka public property ngim syar tedot tang tu ti hakabakut jong kasngi kalau ngong ya pi ngiduna plat ke implementation ya kini ki an pi ngiduna nomor ba kidon temangi melang penterikam em sagawai kalong gumni mo mentai kita ki district council ki kamba ki dei maki ki balong try ki custodian jong ki wa henry ki don ne em ka bor ban penterikam pa de te ya kambalong mawa mentedu kambalong te hadu mental council kam wanch kam Hadu ban soto kan jet mo. Balai ngoi kata ba hakaning syo anik sa gani la sa NGT principal bench. Hakaning ila implead ya ka JHDC. Namar balai implead ang kadai katray. Kadan ka sexual empower. And then the poi pada NGT ba kandet hadum na ba kim fight ang ka federate. Banpani. Teman kata kadai ka jingma. Yang kim. Malalu habang yakren si pangka umyam ngai fly puli gani mo IT gani ka headlines IT ka meghalaya ya ka jaka ka ba hintri pundri akan ka ba Songdor lais paklur tingka nakabenta ka Taj Umyam Resort itip ba ka umyam gani jaka jung kai pertai ba pau na madu kata ni kala jaklia nakajingkit juga kita jabo na ka wa umkhra na mangilay nek penhut sa turu ti beli bingin in I pressure shoot ya ka umyam kala telur lupa ti ngidon kami ki yeng basai kita ki hotel ni ngidon kami ka mariang ka bakhoy basubane Swaban boys kita ngakwa banya kalilang hang ne kaya ka environmental policy ke jam but Hato kadan kadon in particular yung rivers kamtam what do you have to say Swaban boys juba malor kata so bapan siya si nga na jubab ti naman kay mingili kini ka program ki jingli ki bami nang ni nga kermen ba ki bri ki bapay kamtam ki bor ki kimi ki bari betul iba i keli pentri kami ki jingduna bagi ha ka jela ka jungi nga ka perkhat jung nga magata ka jingkeli ngaro nga mi ka perkhat kinbo i kata ka 5 stars or 7 stars na tip di hotel kami ko umyam kajakria kan tu kami ko umyam teman kita pergi ba ke high court kala frame di kalong gumne ma katay kabade po umyam kalong gumne ma ngan su pendap ngan dia katay kabade yang te po umyam kalong gumne mo nomor ngila ale research ba ngila paro ko petition sa susi am ba sange iswa ban issue NOC manta sange iswa penom dei ban issue NOC pi nga penken mau meni bang ong ba ka high court hi ka sim somoto ya kitu ki case ki badon ki jingmi jing tre hang to te ka state government hi ka frame ya to ka Meghalaya Water Bodies Guideline 2023 telada ki don ki jing tre ki ba khoru khoram amang tu manswa telada le ki wei te omlong kan ten rei phi manta phi han over sendon 60 aka 60 aka is not a joke baron mo pitep na amba ya kate ka 60 aka la han over ro na manta ndru posnam aka list bat katay ka project hang tay kamday ka join ban mo la IT baca ki bat ngi persyang banwat ya kata ka employment guarantee ka ba kedon ging assign am ngimyo bat ka bakam lingo kolong ba ya katay ka
kata financial agreement jongki ke profit agreement jongki na kumno menta la kadau bet in amau kabamut in fasia kin I fokro in kumta so on so forth kan kumno pila ban I in amau ya kata ka profit ke ban mi in the future teh la da piong in percentage teh ho nyila ban pediang kan di hawat bahaya kata ka jing trai mentang tai kalong very sensitive but nakaliang ka jongi namar kidon ki pepa ki bangila research ba pi jong ka ba miam tengah try ia mentahi ngidang up ki RTI nomor ngila file nadu ka jong UPCCF nadu tourism nadu pollution control board natrai jong iba agila ayo ang tu bat ngila ayo kopi ba menta kabalingwo kolong ba katai ka project ng tayo umiam day katu ka 60 aka something kamday kini kibahan over menta kidon da ki third party kiban entry kadon ka jing ka kaskam ka basir kay bang tayo menta tang bangim parla ban ngim parla ban say Ang pay kata ba ka jinggerli nga taray ka State Pollution Control Board kalaban jibab ba. Haswa bakin operate sa bakin establishment taga. mentah-mentah te Kino kita jibab. mentah-mentah te nganu lan maba ngan ngom exact detail ngom tip Ta yang ni te kan jari ngi jawab day Tang umdum gani Ni ba. nga try ngi day Barang ban kita le gigi RTI no. tahi yang Ada mentah state environmental assessment. kalau black and white kan Dengan lebih su pendap nga kendiat mo na kalang kam SPCB so far kila ale ka badai nama kila pha ye utu third party ban pan ne baro ki CTE ki CTO ki clearance ki EIA report na dong syadong ba ai syangi nomor bakini ki pan RTI te ki ong na kila tho sya na kalang SPCB ru within 10 days utai ubri un sa pha ban maki kan sa pha syangi tingiru idang ap ya kata rejing isya ko umiam te ban ong ba 60 aka pinhan ong ba lalut te Lalut. saka issue ingim don por shu hi hindreng an IP like ho second ban ay kita ki closing comments lani ki jingkreng penkut nan sedang shwa ne iba ban studor hading si aktor shi i paswer kadba ki implementation ya kini ki project ban pan khoj kim long transparency ningkong nginam khmilenti bagin don kita ki jingkala jung ki wa kabamut lada ka jing penlut ya ki no ki sanction ki badai hok ban penlut ban pan khoj ya ki wa na ka shipok crore pan penlut silak pen expect kumno kita ki wa jung ki khoj bat ka ba ar kalong ba ngasukun tu na kaliang ka MSPCB baka Water Prevention and Control of Pollution 1974 ka khlain bha ka jongki ka Air Prevention and Control of Pollution 1981 ka khlain bha Environment Protection Act ka khlain bha te smubha ngakun tujur ba kham pentri kam bhai kini namar custom than lada kungi NGO ki pajba ngin pha jing tho ya kaju ka issue sipo ar photuli ki petition ngin ya karen jingkala se jongki wa te bat ka balai kalong ba ngasukan tu ba ya kini ki jingtrai ki bomdon CTO CTE ki bomdon clearance ki bomdon NOC kabut kadiban sis marmar kumbakale ya kini ki badai jong kawa armban bat ki wei bat kidor barsnong kidai ban suthu ba makiru kidon ya kamram ban khmi ban pej bhaya ka jinglong jingman jong kiwa hapo kulish bun ba ban studor malalu Kajo nga so tahi ba kamtam ko ega ba kwa ban stress ang ega long ba kajing ya tray lang jong ga sarkar ba upad ba gidai ban yat side by side mo te kawai ba ngayo is kawai ba kadi ka jingdan jong ga wa kiwa jong gidai ga bungsio kiwa dan ndai bang stau ndai bang sinang siyo ay tila la take things for granted te kapag kan mau nga kal bilang siyang hang ni matay kita gi Gulf countries kibang yo umbam gaba biya kiyo ba na po duryo gaba Desalination. desalination te lang ba ka desalination desaline ha te menta pi mudur ye kita gibru hang te katlo gi khain korte ya gawa ka ba kithaw ki but ban penjot ka to gawa gitu bagi yo is a crime te na yani pada namar siyo mden ba jing so cordon kan te dan kam banggan pengkun ngong dan kam gaji tre lang pajba gaji so thu jong pajba ya ga value of the river but ke sarkar ka di balong serious sigini but na ko mga kaliman ni kay ki policy ki jadi bat kini lang long dol gini ngampat detip ba
Te haban betrikam bah kita lagi polisi jong ka sarkar eh. Okay ta. Bapa riat. Lor kan ni emang ajala me galia kemagalong ha tho jong ngi dang la pen bai kini baro jing dai bat kiwa ni karan kiwa an reng at segawai kita long ni catchment area kini kita kimen te ke balai kan ni ngong ba ngi ka jalla ka jong ngi ong ga dai ka tip balai te hi kata le ni sim makan no ki jing ngai ni ki balang kila tho lupa ba haswa ka parthai kila tha balai la tha swai ki kiwa kilom ki deng ki prau haden wan beri bat ki maran tengah ba kum ki song snong jong jalla ki batip beri batip balai ngila long ban ngai bat pentrai kam ya ka ai ba phian lam kum ta kata ka jing long tip beri berkamuan nang ta bat ka ba dong yo chief minister yo iba o hak jing dai bat ka environment ka mariang ka jongi u kham long active khanden hak jing yo jing uthui ki deng dai ka pot bat menta ban alot no ye responsibility ban long tra hakiwa hagamariang kung water resource ka PHE ka succeeded is council ro ta kata kila ban le ta te ka bakut te ka dai kan ni ngim dai shaban shania ta ki MLA nama kila fil ta ka dai ka dan ka mang ni na nado kinong yalam balang nong lam niam ki dai ban wan shakmat ban yalam no yang kan ni ka namaram dan ko ta kum no pin le niam kaniam kam long puram dan go na ta kada mat kis ga dai ka por kan bangin ya kendet ben reon te kata ka jaj ben reon ka jalla ka ri kan im Tulis mo ba? Competition mo. Te ngap I dug up ndai ka statistics kani katay na ka Center for Science and Environment tiki ong ba hapo ka jalla Meghalaya kani ka access to safe drinking water kala aduna ba te ladaka bon makana ka umru nrai drinking water safe drinking water kala shrink ka baar ka long bangidon hadu 100,000 tam ki coal mines ki krem daw yong ban yo ikini ki krem daw yong i hapot em ya ki ding ki se 100% na ki forest jongi lalet klem ki ding klem ki se klem ki cloud kumbo ang mo pi ka catchment te kala terkong te ngi haban ya perkat ba bi kini ban ngala juong kini barabor ba don kam ete banda khot ngi hang ni du darshan ban kren gini gi ke habangi don katai ka Khasi National Darbar Hall ban ya thil ban ya kren halor kini ki issues ki badon kam ka de ka kamyap kam im ndai ngi sudon te Darbar Hall ngim juya kendu am juya kren ngi haban ya kren ya kan man kapor ban ngasngo ya ha ba pi ong ba ki nong ya lambalang ki dai ban ya shim khiai kani ka banta nama teng shule yang mani kren ni kaju kini ki kamyap kam im padang ya kren ki umpun baptis nang nong ini Ibas tu. Isi kan penkut. Ni ngopul migrasi perlu contribute ni suatu ya taka kata ikhtiar bagabon la ben syarah ni te kumba kia ai jimut bon bangi ni lehi kai ka bangi ba kabor ba kata ikhtiar ba ben syarah ni le mun pendep ni kata hai dan mal ni dung im khani gaju karihi ngidi gaju ko umhi namar kan kata ki bri yang ru kata ki bi bateri padon bata ba prescribe ba kumju ni im hi yadi ya bam gaju jing bam ngidi gaju ko tengi ni suatu ya taka ka jing kodor ko ka ba ka bum ya kan pang temu ti ke jing kodor ko tengi ru kat bangi la ka bor bot ka kita bala ai so pun kam sarkar ini tengi ni le kata kam bangi ni ba hadin ko bong ba pat islam ta kata ru kam bolong padir nang la ban nang ni kamang ni la ban ni le ban nang i pagi wa ke nang khoi Ngatai play os ngulut na ki nong isim menta jongi menta ka janmit na kalian ko jonga ki jinglap bakongsan bat ki jinglum jingtip na ka Meghalaya State Control Board ki kdo ya ka jinglong jingman ba isin ai bat ba isang sot jong ki babun ki wa ha ka jala khamtam namar ka jingjabo ka jing bentuk ya ki jaklia bat ki kamti par be an ka MSPCB ka lama hamru ba ka jingjur ka jingjabo ha kiwa bakongsan kalong syaba palat put ya ka jingla jongki ban ya isya te kadai ka jingpen thamai pat ya ki telong ha ka jela jongi ka donkam ban kuntup lang ya ka rai bala menjur ka baskem persya ya baro ki kambe an ki babu jingma ya ki bat ka jingpen trekam
haringkat ya ki lat jing penbet ki bakit jing mut kam sakut tang ha ka sarkar ne ki kinhun seng ke imlang salang henre ka shongru hapi hanga khenang babaro ngin ya ha ka rukom babet berhenti syakawaipat ka benta ka babut jong ka jing trekam bat koroi kapar ka bane kejala jongi ke jus ngau sarong ya ki saudong saukun ki bakhuit basuba balai ban pensni ki kani kapon ko ban ai khublei se sinya baro kinong isim benta jongi ningkong isap ngakon ai khublei ye iba Shaidor Nel Swer ye kong Patricia Mukimru kumju ye iba KL Pariat ye iba Snarbor lalu badi iba H ban Siudor nong langru ban ai khublei ye pi kinong pe ki jongi hedung ni kendo pat hakoi ke episode kulishbon